Te ki khun Israel ki la nang leh ïa kata kaba sniew pat ha khmat U Trai, bad U Trai u la ai noh ïa ki ha ka kti ki Philistia 40 snem. La don te uwei u briew ha Sora, na ka jait Dan, uba kyrteng u Manoah, bad ka tnga jong u ka la long kaba lyngkhi, ka bym shim kha. U angel U Trai te u la paw ha kata ka kynthei, bad u la ong ha ka, Ha khmih te, pha kaba lyngkhi bad ka bym kha, hynrei phan sa pun khun, phan kha ruh ïa u khun shynrang. Namar kata te, to sumar nga kyrpad ïa pha, wat dih waiñ lymne kiad, bad wat bam kaei kaei ka bym khuid. Naba ha khmih, phan sa pun khun, bad phan sa kha khun shynrang. Ka syrti kan ym dei ïa ka khlieh jong u, naba uta u khunlung un long u Nasar ha U Blei naduh ka kpoh, bad un sdang ban pyllait ïa ki Israel na ka kti ki Philistia. Te kata ka kynthei ka la wan ïathuh ha u tnga jong ka. Ynda kumta, u Manoah u la kyrpad ïa U Trai bad u la ong, A Trai, nga kyrpad ïa me, to shah ba uta u briew jong U Blei, ïa uba me la phah, un wan pat ha ngi, ban bthah ïa ngi kumno ngin leh ïa uta u khunlung uban sa kha. U Blei te u la shahshkor ïa ka jingkyrpad u Manoah. Bad u angel U Blei u la wan pat ha kata ka briew, katba ka dang shong ha lyngkha. Hynrei u Manoah, u tnga jong ka, um shym la don lem bad ka. Te ka kynthei ka la pynkloi bad ka la mareh ruh, bad ka la ïathuh ïa la u tnga, ka la ong ruh ha u, Ha khmih, uta u briew u la paw ha nga, uta uba la wan ha nga ha kata ka sngi. U Manoah te u la ïeng, bad haba u la wan ha uta u briew, u la ong ha u, Mynta ai ba yn pyndep la ki ktien jong me. Kaba kumno ka jinglong uta u khynnah, bad kaei kan long ka kam jong u? Te u Manoah u la ong ha u angel U Trai, Kaei ka kyrteng jong me, ba haba ki ktien jong me kin wan jia, ngin ïoh leh burom ïa me? Bad u angel U Trai u la ong ha u, Balei me kylli ïa ka kyrteng jong nga? Namar ka long kaba phylla. Kumta u Manoah u la shim ïa uta u khun blang lem bad ka jingainguh bam, bad u la ainguh ïa ka halor u mawsiang ha U Trai. Te u angel u la leh phylla, bad u Manoah bad ka tnga jong u de ki la ïa khmih. Naba haba ka thylliej ding ka la kiew sha bneng na ka duwan, u angel U Trai u la kiew ha kata ka thylliej ding jong ka duwan. U Manoah te bad ka tnga jong u ki la ïa khmih, bad ki la dem la ki kpat haduh khyndew. Kata ka kynthei te ka la kha khun shynrang, bad la kyrteng ïa u u Samson. Bad uta u khynnah u la nang san, bad U Trai u la kyrkhu ïa u. Bad u Mynsiem U Trai u la sdang ban pynskuiñ ïa u ha Mahane-dan, hapdeng ka Sora bad ka Eshtaol. Te u Samson u la leit hiar sha Timnath, bad u la ïohi ïa ka briew ha Timnath na ki khun kynthei ki Philistia. Te haba u la wan noh, u la ïathuh ha la u kpa bad ha la ka kmie, bad u la ong, Nga la ïohi ïa kawei ka briew ha Timnath na ki khun kynthei jong ki Philistia. Mynta te to shim ïa ka ban long ka tnga jong nga. U kpa bad ka kmie jong u te ki la ong ha u, Hato ym don kynthei hapdeng ki khun kynthei ki para jong me, lane hapdeng ki briew jong nga baroh, ba men shu leit ïoh tnga na ki Philistia kiba khlem ot sher? Te u Samson u la ong ha la u kpa, Pynïoh ïa ka ha nga, naba nga ibha eh ïa ka. Ynda kumta u Samson u la leit hiar bad u kpa bad ka kmie jong u sha Timnath, bad u la wan sha ki brisoh waiñ ka Timnath. Te ha khmih, u sing khynraw u la kyrhuh pyrshah ïa u. Te u Mynsiem U Trai u la wan bor bah halor jong u, bad u la kad ïa u kumba kad ïa i khun blang. te um shym don ei ei ha ka kti jong u. Bad u la leit artat ban khmih ïa ka met ïap uta u sing. Te ha khmih, shi kiaw u ngap la don hapoh ka met uta u sing, bad ka ngap de. U te u la shim ïa ka ha la ki kti, bad u la nang leit, u da bam ïa ïaid. Te u kpa jong u u la leit hiar sha kata ka briew, bad u Samson u la thaw ka jingkhawai hangta, naba kumta ki samla ki ju leh. Te haba ki la ïohi ïa u, ki la wallam 30 ngut ki lok ban long lem bad u. Bad u Samson u la ong ïa ki, to shah ngan pyni mynta ha phi ïa kawei ka jingkyntip. Lada phi lah ban ïathuh ïa ka ha nga hapdeng ki hynñiew sngi jong ka jingkhawai, bad phin tip ïa ka, te ngan ai ha phi 30 tylli ki jaiñ linen bad 30 kup 30 sem. Hynrei lada phim lah ban ïathuh ïa ka ha nga, phi te phin ai ha nga 30 ki jaiñ linen bad 30 kup 30 sem. Te ki la ong ïa u, sei ïa ka jingkyntip jong me ba ngin ïohsngew ïa ka. Te u la ong ha ki, na u nongbam la mih ka jingbam, bad na uba khlaiñ la mih ka jingthiang. Bad lai sngi kim lah ban ïathuh ïa kata ka jingkyntip. Te ha ka sngi kaba hynñiew ki la ong ha ka tnga u Samson, to ïa pah ïa la u tnga ba un ïathuh ïa ngi ïa kata ka jingkyntip. Ïoh ngin thang ïa pha bad ïa ka ïing u kpa jong pha da ka ding. Hato phi la khot ïa ngi ban pynduh ïa ngi? Ym long kumta mo. Te ka tnga u Samson ka la ïam ha khmat jong u bad ka la ong, pleng, me uba shun ïa nga bad mem ïeit satia ïa nga. Me la sei ïa ka jingkyntip ha ki khun ki briew jong nga, bad mem shym pyntip ïa ka ha nga. U te u la ong ha ka, ha khmih, ngam shym pyntip ïa ka ha la u kpa lymne ka kmie, te ngan pyntip ha pha. Te ka la ïam ha khmat jong u ha kita ki hynñiew sngi, katba dang sah ka jingkhawai jong ki. Bad ha ka sngi kaba hynñiew u la pyntip ïa ka, namar ka la ïai pynsatia eh ïa u. Kate ka la pyntip ïa kata ka jingkyntip ïa ki khun ki briew jong ka. Bad ki briew jong kata ka shnong ki la ong ha u ha ka sngi kaba hynñiew, haba ym pat sep ka sngi, kaei kaba kham thiang ban ïa ka ngap, bad uei uba kham khlaiñ ban ïa u sing? U la ong te ha ki, lada phim shym la lur da ka masi jong nga, phim shym la shem ïa ka jingkyntip jong nga. Te u Mynsiem U Trai u la wan bor bah halor jong u, bad u la leit hiar sha Ashkelon. Te haba u la pynïap 30 ngut na ki, u la shim ïa ki jaiñ jong ki, bad u la ai ïa kita ki jaiñ ha kita kiba la tip ïa kata ka jingkyntip. Ka jingbitar jong u te ka la meh buk, bad u la leit kiew sha ka ïing u kpa jong u. Hynrei ïa ka tnga u Samson la ai ha u lok jong u, ïa uba u la ñiew kum la u lok. Hynrei hadien katto katne, hamar ka aïom ot kew, u Samson u la leit khmih ïa la ka tnga bad u la ong, ngan leit shapoh sha ka tnga jong nga sha ka kamra. Hynrei u kpa jong ka um shah ïa u ban rung shapoh. Bad u kpa jong ka u la ong, nga la mut shisha ba me la isih noh ïa ka. Namar kata nga la ai ïa ka ha u lok jong me. Ka para jong ka kam long kham bhabriew ban ïa ka. Nga kyrpad ïa me, to shim pli ïa ka. Te u Samson u la ong ha ki, ha kane ka por ngan khuid na ki Philistia, la ngan pynjulor ïa ki. Bad u Samson u la leit, bad u la kem 300 tylli ki myrsiang, bad u la shim ïa ki jingtbeh prew. Te haba u la pynphai para tdong, u la buh ka jingtbeh prew hapdeng ar ar ki tdong baroh. Te ynda u la lah tbeh ïa kita ki prew, u la pyllait ïa ki sha ki lyngkha kew jong ki Philistia, bad la ing khoit ki kyntem bad ïa u bym pat ot, bad ïa ki brisoh olib ruh. Hangta ki Philistia ki la ïa ong, "Mano ba la leh ïa kane?" Ki la ong, "U Samson keiñ, u pyrsa kurim, uta u nong Timnath, namar ba u la shim ïa ka tnga jong u, bad u la ai ïa ka ha u lok jong u." Ki Philistia te ki la leit kiew buk, bad ki la thang ïa ka bad ïa u kpa jong ka da ka ding. Bad u Samson u la ong ha ki, "Lada phi leh kum kane ka rukom, shisha ngan pynhiar kput halor jong phi, te hadien kata ngan sa ïeh noh." Bad u la kawang ïa ki naphang da ka jingpynïap kaba khraw. Te haba u la leit hiar, u la shong ha ka arkhap mawsiang Etam. Ynda kumta, ki Philistia ki la leit kiew, bad ki la sher dara ha Judah, bad ki la phriang kylleng ha Lehi. Ki Judah ki la ong te, "Balei phi la wan kiew pyrshah ïa ngi?" Ki te ki la ïathuh, "Ban khum ïa u Samson ngi la ïa wan kiew, ban leh ïa u kumba u la leh ïa ngi." Hangta 3000 ki rangbah Judah ki la leit hiar sha kata ka arkhap mawsiang Etam, bad ki la ong ïa u Samson, "Mem tip ba ki Philistia ki long ki nongsynshar halor jong ngi? Kaei kane te ba me la leh ïa ngi?" Bad u la ong ïa ki, "Kumba ki la leh ïa nga, kumta nga la leh ïa ki." Te ki la ong ha u, "Ngi ïa wan hiar ban khum ïa me, ba ngin ïoh ai noh ïa me ha ka kti ki Philistia." Te u Samson u la ong ha ki, "To smai ha nga ba phi hi phin ym pynïap ïa nga." Ki te ki la kren ha u, ki da ong, "Em, hynrei ngin shu khum skhem ïa me, bad ngin ai noh ïa me ha ka kti jong ki. Hynrei shisha ngin ym pynïap ïa me." Te ki la khum ïa u da ki artylli ki tyllai thymmai, bad ki la wallam noh artet ïa u na uta u mawsiang. Ynda u la poi sha Lehi, ki Philistia ki la ïarisa haba ki la ïakynduh bad u. Te u Mynsiem U Trai u la wan bor bah halor jong u, bad kita ki tyllai kiba ha ki kti jong u ki la long kum u saihon ba la thang ha ka ding, bad ki jingkhum jong u ki la hap noh na ki kti jong u. Bad u la ïoh kawei ka shyieng ngap thymmai jong ka kada. Te haba u la kner ïa la ka kti, u la shim ïa ka, bad u la pom da ka 1000 ki briew. Te u Samson u la ong, "Da ka shyieng ngap ka kada ki kynton halor ki kynton, da ka shyieng ngap ka kada nga la pom 1000 ki briew." Te haba u la lah kut kaba kren, u la bret noh ïa kata ka shyieng ngap na la ka kti, bad u la khot kyrteng ïa kata ka jaka Ramath Lehi. Te u la sliang thrang eh, bad u la kyrpad ïa U Trai, u la ong, "Me la ai ïa kane ka jingpyllait bakhraw da ka kti u shakri jong me. Mynta te ngan ïap da kaba sliang, bad ngam hap ha ka kti jong kiba khlem ot sher." Hynrei U Blei u la pynpdang ïa kata ka them kaba ha Lehi, bad ka la mih um na ka. Te ynda u la dih, ka la wan pat ka mynsiem jong u. Te ka la jia hadien kata ba u la ïeit ïa kawei ka briew kaba ha them Sorek, kaba kyrteng ka Delilah. Ki doloi ki Philistia te ki la wan kiew sha ka, bad ki la ong ha ka, "To ïa pah ïa u, bad to khmih haei ka bor bah jong u ka shong, bad da kumno ka lad ngi lah ban jop ïa u, ba ngi lah ban khum ïa u, ban pynshitom ïa u, bad ngin ai de ha pha uwei uwei na ngi 11 ki sbai rupa." Te ka Delilah ka la ong ha u Samson, "Nga kyrpad ïa me, to ïathuh ïa nga haei ka bor bah jong me ka shong, bad da ei lah ban khum ïa me, ban pynshitom ïa me." Bad u Samson u la ong ïa ka, "Lada ki khum ïa nga da ki hynñiew tylli ki thri im ki bym pat ïap saw, te ngan sa tlot, bad ngan long kum uwei pat u briew." Ynda kumta ki dolloi ki Philistia ki la wallam ha ka hynñiew tylli ki thri im ki bym pat ïap saw, ka de ka la khum ïa u da ki, bad ka la don ki nongap kiba ïa ap ha ka kamra kham shapoh. Te ka la ong ha u, kine ki Philistia kin sa kem ïa me, ko Samson. Te u la bthat ïa kita ki thri, kumba dkut u saihon haba u dei ïa ka ding. Kumta ïa ka bor jong u ym shym la tip. Te ka Delilah ka la ong ha u Samson, ha khmih, me la ibeiñ ïa nga, bad me la kren lamler ïa nga. Nga kyrpad ïa me, to ïathuh ïa nga, da ei lah ban khum ïa me. U te u la ong ha ka, lada kin tang shu khum ïa nga da ki tyllai thymmai, ïa kiba ym shym la treikam, te ngan sa tlot, bad ngan long kum uwei pat u briew. Kumta ka Delilah ka la shim da ki tyllai thymmai, bad ka la khum ïa u da ki, bad ka la ong ha u, ki Philistia kin sa kem ïa me, ko Samson. Hangta ruh kita ki nongap ki ïa ap ha ka kamra kham shapoh. U te u la pyndkut ïa kita na ki kti kum u ksai. Bad ka Delilah ka la ong ha u Samson, haduh mynta me la ibeiñ ïa nga, bad me la kren lamler ïa nga. To ïathuh ha nga, da ei lah ban khum ïa me. U te u la ong ha ka, lada phan ïathaiñ ïa kita ki jingkdor u ñiuh khlieh jong nga da kata ka jingthaiñ. Te ka la pynskhem ïa ka ha u snar, bad ka la ong ha u, ki Philistia kin sa kem ïa me, ko Samson. Te u la khie joit na kaba ïohthiah, bad u la rong noh ïa u snar jong u bim, lem bad kata ka jingthaiñ de. Ka te ka la ong ha u, kumno me lah ban ong nga ïeit ïa pha, haba ka dohnud jong me kam long ryngkat bad nga? Me la ibeiñ ïa nga kumne la lai wat, ba mem shym la ïathuh ha nga haei ka shong ka bor bah jong me. Te haba ka la ïai pynsatia ïa u ha la ka sngi da la ki ktien, bad ka la pynbor ïa u, ka mynsiem jong u ka la pisa kum ban sa ïap. Te u la ïathuh ha ka ïa la ka dohnud baroh, bad u la ong ïa ka, ka syrti kam shym la dei ïa ka khlieh jong nga, naba nga long u Nasar ha U Blei naduh ka kpoh ka kmie jong nga. Lada yn khie ïa nga, te ka bor jong nga kan leit noh na nga, bad ngan sa tlot, bad ngan long kum uwei pat u briew. Te haba ka Delilah ka la ïohi ba u la ïathuh ha ka ïa la ka dohnud baroh, ka la phah khot ïa ki dolloi ki Philistia, ka da ong, to wan kiew sa kane shisien, naba u la ïathuh ha nga ïa la ka dohnud baroh. Ynda kumta ki dolloi ki Philistia ki la wan kiew sha ka, bad ki la wallam sbai ha la ki kti, bad ka la pynïohthiah ïa u ha ki khohsiew jong ka, bad haba ka la khot briew, ka la phah khie noh ïa ki hynñiew ki jingkdor ka khlieh jong u, bad ka la sdang ban pynshitom ïa u, bad ka bor jong u ka la kynriah noh na u. Ka la ong ruh, ki Philistia kin sa kem ïa me, ko Samson. U te u la khie joit na kaba ïohthiah, bad u la ong, ngan mih shabar kumba mynshuwa, bad ngan kynther ïa lade. Hynrei um shym tip ba U Trai u la kynriah na u. Te ki Philistia ki la kem ïa u, bad ki la khlaw noh ïa ki khmat jong u, bad ki la ïalam arsut ïa u sha Gasa, bad ki la khum ïa u da ki kynjri rnong, bad u la tylliat ha ka ïing byndi. Hynrei u shñiuh ka khlieh jong u u la sdang ban mih pat hadien ba la khie ïa u. Te ki dolloi ki Philistia ki la ïalum lang ïa ka ban ainguh da ka jingkñia bakhraw ha u Dagon u blei jong ki, bad ban ïaleh kmen. Naba ki la ong, u blei jong ngi u la ai noh ïa u Samson u nongshun jong ngi ha ka kti jong ngi. Haba ki briew ki la ïohi ïa u te, ki la ïaroh ïa u blei jong ki, naba ki la ong, u blei jong ngi u la ai noh ha ka kti jong ngi ïa u nongshun jong ngi, bad u nongpynjot ïa ka ri jong ngi, uba la pynïap shibun na ngi. Te haba ki dohnud jong ki ki la sngewbha, ki la ong, to khot ïa u Samson ban long ka jingbiria ïa ngi. Bad ki la khot ïa u Samson na ka ïing byndi, bad u la leh biria ha khmat jong ki. Te ki la buh ïa u hapdeng ki rishot. U Samson te u la ong ha u khynnah uba bat ïa u na ka kti, to shah ïa nga ba ngan ïoh tba ïa ki rishot kiba kyrshan ïa ka ïing, ba ngan ïoh shaniah ha ki. Kata ka ïing te ka la dap da ki shynrang bad kynthei, bad ki dolloi ki Philistia baroh ki la don hangta. Bad la don shalor ka ïing kumba 3000 ki shynrang bad kynthei, kiba ïa khmih kai katba u Samson u la leh biria. U Samson te u la kyrpad ïa U Trai bad u la ong, A Trai uba U Blei, nga duwai ïa me, to kynmaw ïa nga, bad to pynkhlaiñ ïa nga, nga duwai ïa me, sa tang kane shisien, A U Blei, ba ngan ïoh pynhiar kput shisyndon ha ki Philistia na ka bynta ki khmat jong nga baroh ar. Bad u Samson u la bat ïa kita ki ar tylli ki rishot pdeng ha kiba la neh ka ïing, bad u la snoh ha ki, uwei da ka kti kamon bad uwei da ka diang. U Samson u la ong te, to ngan ïap lem bad ki Philistia. Te u la khun da la ka bor baroh. Ka ïing te ka la ngat halor ki dolloi bad halor ki briew baroh kiba la don ha ka. Kumta kita kiba ïap, kiba u la pynïap haba u la ïap, ki la kham bun ban ïa kita ba u la pynïap mynba u dang im.